yang sengopa ya pi barok ki paralok ki parajor ki bajupai ya ki video nagani ka channel Simple Life Story. Hakani ka video inya pai ya ka jing imba kordit sat ki Kristan ha Afghanistan. Pilayo iba ka Afghanistan barokawai lai no ka pancil Bali kala hap haga jing sensiar jong ka Taliban. Kanuhan keng atir ka balek ben ya ki pajba ki bombot ya ki rule bat ki kendon jong ka. Kendiat ki balayo ya kalat ban petno nakari kilala kumta. Henry kanus pa bat hajar ngut kiban yo ya kata kakabu kibabun kila haban sya ya kita ki jing baka Taliban kala ven ya ki kat kum ki jing tip balabu hau piki video ka jing don jong ki Kristan na Afghanistan kalong kumba sipa wajar hadu khat arajar ngut bat Kristan na Afghanistan kimyo satia ban mane lai lo nado ki por ki ba mensua wat la ka constitution jong Afghanistan haka sorkar ka balak lem no tang maria pet ki sipai Amerika ka ailat ban mane lailot ya kanu ka jingai tang ba ka dai ban long hapo ki an ki kendon ka Islamic laws bat kita ki jingai kim dai ban long ki jingma ya ka jingai muslim penban ki muslim ki ba kala Kristan ha Afghanistan kila sya iben bat sya nyoben haka imlang salang bat ki do noru ya ki jing don jing em don lagi ki bal asya set patok bat sya penyabro ladaki Kristan ha Afghanistan ki don ha katika condition haka por bak Taliban kampat yo ban sensiar ya ka Afghanistan kat no tam lelai menta ha baka Taliban kala yo ban sensiar ya ka Afghanistan kiri ka pertai kila kular ban ailat ya ki pedwir na Afghanistan bar klem artatin ki Kristan ka Afghanistan kidai ki baron kamtam kata ka jingarap kiba bon ki Kristan na Afghanistan kila penpau bakin sasya penyap haka Taliban kripat da Afghanistan kila yatu bamanta ki Kristan na Afghanistan kila super re ban like na keti ki Taliban bala syam bagi phone ju ki kila off bat om yosu ban yakren bat ki kinong yalam Kristan na Afghanistan ki bam kwa ban penpau kerteng nakadau baka don ka jingma ya ka jing im jongki kila ong bakila batha ya ki Kristan ban cukup hayin namar ka don ka jingma ka bakrau lada kimi syabar kuble ya pergi paralok ki parajor ngindaman raksibon ki padon jingya dai batkan ikat topics jong kan ka video nang kata kada video kampan subscribe iya kan ka channel nang bapin yo ban page ya baro ki video ki bangin walam na kan ka channel hado bing dia sembiang ka way bat ka video ku play sibon